Yaroi try. Saistin, yaroi try. Dab daganya sengau kemen ke bakrau, ke janmit, bat ke basengau rehem sisa ke mensim, ban yoi pigi prabengai, ke ba sabar jong kene ke balang, ki trachnong ke balawan, nasa ki wepat ki jeka, hale ki jong ki jeka bapisa, nado nawar jantia, nado na slong, bat man ki jeka bapidon, haba pidon hang ne bat ni, haba yoi ki kemat jong pi, ki kena ki samla, ki long kemi ki long pa, bat ki nong song kharu kumjo, pila don gam sem ki sengau long trachnong, haba ki kon ki ti jong pi ki wan haga ni gasni, bat ka don ga jo gam sem ke bapi sengau, pilai poi lang hang ni, kapan kemen sibona bal yoi ya pi ki prabengai baro haga ni ga janme, tengi la yo sengau sipun ki bala penpau, dau sketri ki kam ki jam baro, bat ni aingo yo blay, namar ki baro ki bau penyat, kadai ke jing start ke babom juko jong, teng ke jing perkat dungi ke breu, ni sengau kumba, kam dede bat kamon, namar kam yede bakamon jongi ni sengau bakam de kamon jong blay, Mrei kamon ke jong blay pitip, kalong kampha banya ke ba perkat mengi ki breu. Ngadang pusan menem step ya gawe ke jing pusan ke ba thmai sikadia. Haga banga perkat kumno sepang ka jingyap jong Jesu. Bahaga to kesngi ka ba lashim no ya por ka ba kut haga ba an kem no yu u. Ngayu i ka wei nong ka bala ya menjur lang da baro bangsa nar pnayu. Yahweh ki pelat ubada kat ubala kiwin ke senong na marketing penya breu jong ubala deban pasiru Henry la pelat yota. Hakato kalen nong jong ke gospel Lukas ngapule menem step ya kata. Ubleru umanjur bangsa nar pnayu nong bisar pilat ru umanjur ban sana penayu kipai baro kila pertaban sana penayu bat ujisu dala deru ula menjur ba unsya sana penayu banga perkat ya gitu keperlong yang aban perkat bon cie ba pleng haga jing imjungi ki breu ngi ki perkat de kung boy henry kajing temu belai kalong selendet kebengi perkat bat baro ke baro idon haga tiju ban penyat kene ke jeseng women assembly kebengi pelohang neru ngilak milanti lepa ya kajing job ke bakrau nama ngila IT ka how try pilios ngau balai tu ya kajing duai jong gelai pukendai ngut kila kelalong ki angel ban le pau how breu bomut ban pen man sao yo breu jong blai ka jing dwai jong ki kalong ke kamba ke bakrau ka balangang ni kala pelong jing dwai nyau snem tam kat kendai ar per fuwe fu ar pulai sao san punreu nyau snem tam ngemut ka ar punreu la de ka batam namar how new snem kala des tanda ki benai ban poi April ka nyau snem tampura ka jingseng dwai ka balang kala pelong hang ni ken chisim chitio nyau snem tam la pelong jingseng dwai kisan riwut teng sipau kat bangala ban poi namar ngam ju poi lut baro ki jing sen duai nre kat baka bangala ban poi om ju don ar phongut cheneng lakum no ba bone kat san ngut ki ban poi jing sen duai te ka jing duai jong kini ki longkmi bak ki longpa ki ba ye poi teng kata kade ka borba
ban walam ya ga seng ka bajob ha ga ne ka balang hang ni yenum ya ken ya ka liur ya ka telang haba ha ga por benai Januari ga seng samla ha ga wei ka jaka uslap baro isisni henre ki seng women assembly nadu bangas dang banlet seng assembly jong ki longkme nadu baka long tang ka conference ngam ju pep ka weru ka seng ampat judan ka weru ka seng ka baka seng conference bat assembly jong ka seng gantai ka ba uslap un pentut la ujur ha ka por balet por bawan ndrei ha ka por seng ampat ju pentut slap sisen ro yeroi try kata ka de ga dak jong ka jing don jong blelem bat ka seng gantai assembly ha ka balang ble Meghalaya bat Assam angin poisa ka tin jong ble kendiat hai ni minute badang sa ship pau minute khatsan minute ngan pule lai teli gi dekat bar halor kita gi dekat ngin yo ban ya slop ka dekat ke benang kong ngan pule ke kitab baar nong isem kalau nong kaba sau ka dekat kaba kendai bat kaba sipau ka kitab baar dong hisim kalau nong kaba sau ka dekat kaba kendai bat kaba sipau art lagi dekat ti kalau ong hau tengah jongka hakmi ngas ngau tu bau neu long briu bako jong play bayat nangi barabor ngakar ya metong in ya tau iwe ikamra rit haga kenro bangin ya bo yu hangta ka jingtia ka me bat ka mula bat ka ding penyan syarak de habawan poisangi unrung syata ka dekat ka baar bat ka balangin pule na ka kitab kasiti saki nong Hebrew kalau nong ka bakal lai ka dekat ka bakan riu kiten ki baong kumne nrei ya ka ba lebha bat ya ka ba sam isnei to wat klet phi namar ki ba kum kita ki jingknya on pensngau bha yau blei kabalai ka sitiu Jacob kalau nong ka basau dekat bakan miau ka baong namar kata ha ubatip ban le ya ka babha bat obom le hau taken kalong ka pop kini ki lai tuli ki dekat ngin ya slok ha ga ni ka janmin mentah preng jong pi ki parab ngai ki balai polang hangi ban wan ban aimen sim nak mentah ka ni dia sang assembly kebalong hangi sorang khan nila pule ki arngut ki breu shitmen bat ki bala temen ro ha ki yau ka met ka phat jo ki jing long temen bat kata long ying jong ki ka de long ying ka ba pdiang ya ki breu jong blai barabor ha ba ki yai lenti nangta kane ka long kmi ha ka we ka por kale slok bat une ukpa jong ka ying ban ong ukpa gi kon ro namar kim don kon reu la long ukpa jong ka ying kile shong tang arngut shitmen ha ka we ka por ine long kmi ka wan ha i ka man sim jong ka jing ngau bat kiting perkhat kini ki breu jong blai bor ki wan nang ne ke ka bangi don kamban le na kamta jong ki kawan kamsim haiban ong yo pa jong ka yi ko pa tip ikat kumno yang ko temen na marula temen ne yang ko pa ne yang kumno to halak jong jing khat yang ngasngo kamsim jonga
ba kini ki briu jong play barabor ki sai wan hang ne haying jongi tongin le ya kane la da phis ngau de lang ngin sna ka we ka ying ha sakir jong ka ying ha ka tin ble ong la sna ha ka kenro ka bomot namar ki reu ndai sai don ki kenro ki ba jrong ka ying jong ki ka bomot ras nda jong ka ying para bangin Senai kata ke ying, ngin pensa yaki habaki wan kinlong lai lot haki eke baro. Tengin bo kamit kamula, bat ka ding penyan syarak, bat ka palong bakin tiak. Kata kadai kejing ong gane galong kami. Uneu kpa jong ka yingru, am to kami kad bapiong min le kata. Kila le ya kata, kila pendep ya kata. Onda bala kato kan nepor bekila dep ya kata kajing sena. Lawan poi u Elisa bat u sekri jong ban let sa seying jong ki. Wan da kila poi hang ta ki syam mencuba berbor baki wan kia salang ha kata ka juk ka ying jong kini ki temen arngut re ha kene ka por kalau om ye ki bansa ha kata ka ying wa dan rung Elisa bat utau sakri jong u kia i ki dak jong ka jing lebha kamratia ka babiang ka me ka be tenat ka ding penyang syarat ka be tenat umula ki don Breu jong blay u Elisa la ong yau ne sakri jong u baye don lang. Hani kane ka ying kila le bhai. Topi kile khat yaki ong kin wan hani bangin yo ben yakren ai batki upha yo sakri jong ong anda bikela poi hani. Ong yaki ke pidon kam artli ki jing don kam u terwa u Elisa wong ong yaki pidon kam ne em ban yak ndu yo sem bangin ong ne pidon kam ban ong yangi kanu ko ba pidon kam onda haba kilakli yaki kumta ki ong ngide ki trasnong jongkari ngide hi ki badon hagane ka jaka hagane snong namar kata ngem don kam bandawa nagi sem lani nagi ba nagi rangba ki badon bor ne lani nagi rangba dong ngem don kam ong kane galong kumi bat uneu long pa ton daladep kata u sakri jong Elisa ong yu pet ne kini ki arngut ki song tang ma ki arngut ki latmen kim dan kun tang kawe ke baki duna ngilio i ki labiang na dong sedong henry kawe ki duna kim dan kun nalor baki latmen kalalong kalalong ke jing pla ka bakrau bat kilakot yaki hangta ban ong yaki hakum kane ka ayom pin sakentup kun senrang wow lalong kong Abraham bat kasara kalawan ka kubor ke basngau lengo bat ke basngau pala ki breu ke bala ya ke bala palat ka ayom bakin dang yokun kala de sisatik komba ong ubriu jong play kala jia kala yoban kentup yo kon cendrang haki tu ki pateng benriu kon cendrang de kon bahir pateng kala long ge kmen ka bakrau ke ka baji halor kane ka khobor ka ji slok hangni menta kalong ka jing pen kan mau yangi ke banget bangin don ka musim ban lebha ka jing lebha ha ka no ka por
kadon ka jinggerku shalandet kaba phimlaban mudur ka jinggerku habangi lebha yaga kam ka jonglei habangi le ye ki briu jonglei ka bamut ni lebha ya ublei kani ka jing seng ka bagi pelong manta ngilale rung man ki ying ki prabngai ngile ya lum ye ki senyang ye ki benhai ngas ngau ha to por ka bangile ya lum ha bangile ya khenyi ki ke baro ani ka mensim ka dap ta ka jingmen ngi ki bele ya lum ngala don mentalang bat ikmi jong sketri sha ka dong lulong habangi rong ki yeng ki para benget ki yeng ki ba tang kamula kamla kam don ru ki don ki yeng para benget chuye shong de kilen kunot onda habagela circular adi ngasngeu kuman sim jonga kumban jaumat ki don ge islur ban a sekam jong blai lakanong ka ba kumno ru kaman sim ai ka don ke para benget baro ki yeng but yos ngau kubor na kine ki wei ki long kemi be ki long pa ki bale luman ki dong giyo ya kata ka kubor hot mentah ni kum sketri ya tu badang don ke jing singafir badang don ke jing duna tengi don ke jing ngai bat ke jing kerman kini ki jing ai dong kini ki para benget ki bala ya lum ki ban sapen poi kat kum bala kolar kin pendap kerhai kum ka por Jesu u kena obadan ta artli ki dok harit santli ki kpu ki barit bala song na kamta ju ubun bamsngi ha ka to gajing legbot yau Jesu hanre ha badawa kata ka kam u ai lut baro how Jesu haba ki senran ki wan ban pan seu la pendap ya kita baro bat kabakut la slei ki jing slei da kata ki jing ai ka bari ngidon ke jing ngai ba ki para bengai jongi la lor ba ki la ai kato kaman sim joki kadang don banang leb ha susu ka jing leb ha ka long ka lenti ba jong ka jinggerku nau blei ka jing leb ha ka long ka lenti ba ban wan ga jinggerku now play u apostol Paul lani nong tho segi Hebrew u ong ba ka jing leb ha ka dei ka jing knya ka ba pen sngau bhayo play kata ka dei ka ba klita mem para benget perkat ka jing knya ka ba pen sngau bhayo play dei ka jing leb ha ke ka banga kwa ban kentu yang ilang baro ye pigi para bengai ka jeseng kan sedang to kan mau kat bagi don kalat kalenti ban leb ha ki para bengai ndaki wan na jeseng kat bala kat badon kebut kebor ban leb ha ye ki para bengai lagalong ga jing leb ha ka barit ero kan mau bandon ke jing leb ha ki prabengai haba ki wan ha ki ying ki sem paria paraya ki ban kren wat le kumba piju le menor yano dalawan ki prabengai ha ying ya ri sekendong pami tangga kemi rupa haba nga ong humta bangaju sem baka jia humta hom de banga suong ladam de hang ne sinong chawai ka julong humta ki prabengai kadege jing bompat sempang tang su don ki nong we bawan ya ri skendong pa di me pa di pa tar hadu ban khot di me pa ko kon wan chne ba dong tam ki ne ki bon ki rang ba ki pastor no yelap ki kwa yu pi ban yo i tam ban wan ndala wan da ka bala khot ti kam da long kam da pau e ru su kata ka jing sebun ban pedeng ki nong wan dia kata ka jing ong junga kum ta kalong ban ai kum ka jing mot ye pi ki para bengai tang sio i bagi para bengai ki la poi ha kerdop mi kublai ye ki
rap yaki sim kepala juki rak kepala juki sepok ye yaki bapila pediang ki dilkit ki balawan bo paria paraya ki haki eke baro kata kaman sim jong ki lebha kadon kamban don haka donot baro ban rukikmen yaki ban paria paraya ki nadong sedong habangi don kam sim ga jing lebha kata kadai kaba pensno bha yau boleh wapostol juga buang kita jibanang ban lebha hawa kim le kalong ke pop wat ya sna pop ha hakane ga jing seng asmli ke ban long lama no mano wat ya sna pop la de nama la da pim lebha pi sna pop dalade ya lade tongi pelaj ya lade bangin nom ya sna pop ngin lebha kat bangin don galat setengah bangin don tingin on kum no mo rehaba don galat ngin lebha yaki problem kat bala ngalamat sisien ka wai ni jing seng nong tre ka bah ngam yutu jeka ngam yutu ke jeka dan ila poi ha ka jing seng tat hadu ba wai jing seng mit la don bon ong ki le sa phi chatai hadu ban wai jing seng mit kabalang jungi de kala bende ke jing bom biang ke jing perkhat perdan bagai jia kunta te bang ong ta kambut ba keno ji parab ngai mo la ke jong ke bor ten rei nyakermen ko mangi hang ni ngile don sibun klem artatin na do ba ki parab ngai ke la poi na do ba ki sedang ban poi ha ke cika registration dan kamban pedang sengobha tang suong ki samla ki bapembek kumno ban le sa ban le song seno ki samla ki ban le bo sim kepala kada pidang kam kena pet ke berit ki ke besting da pim pala ban ra ka tuga pela ka babun ki jan sip pela ka bahe mo rahi wat ai begitu ki no wan kin rahi la kumno la delong ka bala penbek kembang lain mut sangut ban lek kawai ke grup ban lek bu ki ying prabnget bakin yo ban ya ra ki pelajun prabnget pen i kaman sim ka bakat bala ban lebha la da ki bencengai la da don kalat pada ka kaliru ban lek bu kata ka de ka song ha ka ding la jong ka balang kat bangila ngaken tui pi ki prabnget bangin lebha ki prabnget nado bagi sedang poi hado bakin nami nasional dan mau bah kemit ke step ban penbiang ke sat ke sat ti ke sat kedat ke sat mat adang sedang don ha we ke jing seng ki parab ngai ki blai samit ha ke we ke jaka ngan me thu ke jaka ban ngan me thu mano anda bagi la kiti am step ki traye ke dang thia shanun ni petak mat ani siwat keleng dalam dong gaji kat sebalap ketop kat sebedan peceno dan maksud tong de keno de ken mau man le bahagi problem keno ka bangila nado bagi sedang man pol hado bagi demi ngintre de ka donut ka bakmen ko malong chairman menta ngintre de bang sim ka bakhot mada ka bakmen kan wanra ya ka di job jang gaji seng Paradin kajing sengin pelong kajing sengau ngo ka bakra yo blai bau kerkhui ngi hagan kajing seng namar ki eke baro ki bangila ban le ublehi un yarap ya kajing bamla jungi ko ong norway semensem tredep ka bapila utrai utip ka basa kad bala ngin tredep kad bala ya ka babha ya ka basa ka bangimla ublehi utip hi un pela ini bangila ban le ek kababhatan to tran kar khoi ni lang ba ka ne ga jiflok khandiat kalong ka banta ka ba pen kan ma ni bangin nang ban le bham dei tang ha ga nya sang asli komne ba shilanter ga jing em ngin dan hi ga musim ban le bha ya no wat ki bam long para bangai kan bangila ngin le bha kata ga de ga musim jong tin le bha Marka jing ai jung isa ke kam jong blay kalong ka barit ero kadan ka jing kanya kemat jong blay kum u
como utoway na kirangba shispa urangba sipai uba lebha batang daga jing lebha u laong ki anyel ki wan penpau uban ong kajing ai jome kalakiu hakmat jong blay para benget baro bedon nege jing sen dada dana pedang jopi ki bempat ai ka asmli kre no menta ka por ka dangdon sa chitio atio dangdon mo ong skatri sa ai ha jeni ginong kit ya ka kam nang ba nin wanra ya jing kemen ka bakrawe ha ga de jing sen to blem ka ku ya ga de jing snok ka ba lengkot ngam ta buram ju amen